Ka Ophis terekam jong Ophis Subdivisional Officer Civil Sohra Civil Subdivision kala Maham lepa yaki Nongjngohkai perthei bakim dei satya banle Shlur lani Riat kulmar haki Jaka balong Riat ki Jaka badru haki Jaka klau kenam bakin lait na kinu ki jingja bam sngau tenan haka kerwo la kadau bakani ke jing betha ka dei baka ayom slap kalawan kumta lakan tujur ki pat ba ki basmat banet petka ya ki jing thiang ki lum ki wa ikshat bat ki wei ki Jaka ba itenat haka than Sohra bakin dei banlong ki ba husiar bat kyaru na ka balet marwe labatha ba na ka banta ki tu ki bakwa banrung shaki klau ki betap ki dei bandon ya unong ya lam ubat tibet shwa bakin leng Shu ban shngan ki board penyat ka Ophis USDO kala bo renti ki kendon bat baro ki Nongjngohkai perthei ki dei ban bo renti haba ki let ki Jaka Nongjngohkai bat khaddu lakan tu ki pal ba lada ja ba ki kendu ya ki nu ki jingja ba kerki ki la ban phone ha Sohra police station ha new number hinyau hunreu lai pra khandai not iwe not lai lani ha Sohra community health center ha new number pra lai hinyau lai henreu not henreu iwe ar kumban shukdo ka Sohra ka de ka Jaka ka ba ki Nongjngohkai na keleng ka perthei ki poilut la kalong hakapor telang lani hakapor slam kumta kani ka jing betha bat ki jing Maham na ki bor sarkar kalong ban penkan ma ki pat ba ki dei ban long ki ba pikir bat husiar hakapor ba ki lech ki Jaka Nongjngohkai kamtam hakani ka ayom slap bajur kal bat ulap ba